Congratulations pada PK viewers baru kita page ya kani ke channel kata Silva official channel bukan IP ya ki employment news. Hakani ke video ngan pen IP kumno pin jet ya ki serial number district lani ki office name post designation lani community language to be studied in 10 class kaktin ke ba pipule ha ka class 10 bad ya upin code hapo ka Gramin Dak Sevak online application. Kamtame ye gitu ki candidates lani ki applicants ki badang mood ban apply hakini ki sngi hadin ba ngal apply ya gani ka video page ba ya gani ka video nang bintip ka office name nang ta ka district ayu ka ba pimut ban apply nak benta ka post GDS. Hoi tang ya ki badang mood ban apply andre ya ki beladab an apply ru namar kansadon ka recorrection nak benta ka application forms ka jongpi yo let's say pi bakla hagi noi benta kamtame ha ka ba pinjit ya ki office name ha ka por bapa pendap ya o preference number tikumta ha ka video ngala upload ya baro ki office name kata hadu dus pa nyutli ki post office lani ki office name ki balait hapo Meghalaya na kabenta ka post GDS. For regard candidates, please watch my video to know the office name of your different states and fill up on your application forms, especially those who want to apply for the GDS post vacant in the state of Meghalaya. Tilada pidang day ki batmai ha ka channel but ki video ki jonga ngat subha ban karpat epi opinion share like but subscribe na ka banta ki khubor ki bangala de ban penbana shapi lane ma pinang yo shushu ya ki new information and new updates hagini ki singi ki bandangwan shushu la sha ban apply na ka banta kani ka post GDS ya gitu ki applicants ki bakule ha ka school NIOS lane ki batho ya ka exam CBSE kumjuru ki applicants ki batho ya ka secondary exams ha ki neutly ki subject but ru ya ki applicants ki ba pule ha ka secondary level ki batho tang neutly ki subjects ru ki la ban apply na ka banta ka take post GDS ha ka ba nakliang jong ka Indian Post central governments kadang pelai hakini kisni kiba ladem de ngakarpat je baru ki candidates kiba kwa ban apply nak benta ketika post GDS kadang don Satang sau san singi de pinsumha ban shim ya kani ka kabu late no shapo ki cyber lane hapo ki mobile phone ki jongpi ngalapan igi video kumno pin apply lengba ki mobile phone ru phila ban le claim da late hapo ki cyber kif ki jongpi kenang ba pin kamduna ke jinglut de kermen ba ne ka video kan yarab shibun na ka bantai jongpi to metang ne pe ye kini ki office name la ne ki kyrteng jong ki post office ki balai hapo Meghalaya